Kini gadi kadu darshan Meghalaya bagi pilihan sungguh pi baro syakatuk kubor mentah ke janmit. Pada syua bangin pashi ki kubor ki babniak ngini pet cuai ki mat bakongsan. Beliau Menteri Ketenaga Kam Jengok Kai Perthai ubak Pol Lingdo ia ke Winter Tales Festival Hanan Polok. Kajelakan kentiu yang Kam Jengok Kai Perthai ke banek ban penek pensa ia ke Pateng Mariang ong ubak Pol Lingdo. Ai jengmut unong yalam ke NPP urakam sangma ia ki nong sengkam ke jela ban bu hotel KHASI renter ke Kaput Assam hadin ke jingkang dok masi. Pensyai ubak Roni V Lingdo halor ke jingweng no na ke Executive Committee ke District Council. Bat on yakun ka UDP bat HSPDP ya ke election MDC on beteng ke jinget rilang ke RDA. Ki kubor ki babnia. Menteri Ketenaga Kam Jengok Kai Perthai ubak Pol Lingdo hene ke sengi ula play ya ka Winter Tales Festival Hanan Polok Shillong. Ka pang pedeng jong ke kela basan jong ke ni ke tamasa ke long balance ka bakedau ya ke kular ke jela habai day bak Kam Jengok Kai Perthai ke bane basa bat haba ajing keren ha ka jingelang ubak Pol Lingdo ula banjur halor ke jingdon kam ban rakhe ya ke jingklan bakerpang jong ke jela bakentup ya ke jing itanat jong ke mariang kaput ke tem bat kisap kipong. Ula penpau ke jing sngau sarong habai day bat ke jingkiu jong ke tamasa ke peminta ke peninam ya ki nong trikti nong tanjan bat ki nong sengkam la jong na barok hat arteli ki district jong ke jela. Kani kata masa ke kentiu ya ki senjam ki bayadei bat ke mariang bakentup ya ke jingpia ke jabok jaban bat ke saudong saupun ke balat na ke jingpenon kam plastik. Kinong wan jengok kai kila ru ban mat ya ki jingbam tenrai bat sngap ya ke jingput jingtem ban sakhi ya ki jingsnakti bat baneshim mentaru ha ki workshop bat program ya mir jingmun. Menteri Ketenaga Kam Jengok Kai Perthai between growth and the roots, between the fruits of development and the roots of development. Menteri Ketenaga Kam Jengok Kai Perthai ubak Pol Lingdo ula banjur halor ke jingdon kam ban kentiu ya ke jingpen internet ya ke mariang bat ke unique selling point jong ke jela lingba ke Kam Jengok Kai Perthai ke bayai ne habakren cikilat put pathai kubor ubak Lingdo ula ong ba ke Kam Jengok Kai Perthai kam dei tang ban kentiu ya ke yok ke kot henrei ban penek pensa ru ya ke Pateng Mariang jong ke jela. Haga juga por ula kerpat na kebenta ke jing ya biang tara hapdeng ke roy ke kiu bat ke jing penek pensa bat banjur halor ke benta bayadei bat ke green tourism ke ban penmentoy lang ya ke mariang bat ya ki nong song snong ke imlang salang. Primarily a concept that promotes Meghalaya's greenery, which is our USP, our nature, climate, and it also serves to emphasize the need for us to preserve our greenery while we are assailed by modernity and the changes that come with time. Menteri Ketenaga Pulih Putih unong yalam ka NPP urakam sangma ula ajingmut ya ka sorkar jela bakan penyeng yaki hotel KHASI renter ke Kaput Assam ban sam yaki dok masi hadin balak hang bam dok masi ha ke jela Assam ha ki jaka patba. Ula terwa ya kan ya jing ajingmut kum kalat sengkam na ka benta ki nong sengkam la jong. Usang ma ula kentho ya kan nikarai jong ka Assam da ka babuk jingkeli halor ke jingkta ka balak banja halor ke jing snoniam bat banjur halor ke jingyateli jong ke India wat hapadeng ki babun ki jingyaper. Great country have a unity in diversity, have a different color of community, the religion, the tribes, right? For last 75 years we are binded together with the good beauty of our sovereignty, of our tradition, of our constitutional. I think like we miss a great and mature leaders.
I think with that kind of statement, with that kind of what you call saying so, bend or beep here and there, so it really bring down the standard of our great nation. So India is known for Uba Ronnie V. Lingdo, UMLA, but MDC ka Milliam, ula pensyai, baka jingbeng no jang ka seng, na ka executive committee, ka district council, kam don jingya day AA, but ka election MDC, hinray namar ka jingya ken at, ka badang yay beteng, hapadeng ka UDP, but NPP. Ula banjur halor ke jingkershan joki ya ka isi hapo ke jingyalam ke NPP da ka bakadau ya ke jingsongkhia halor ke administrative rule kabala banwan lada ja baka council ka pulam ha ka jingatri kamlang jongka uba lingdo ula banjur ba ka jingpenlet jingmut jongki kadai halor ka jingkershan banwan ra jingkala syaka kernet bahan riu nesan da ka babu hakamat ya ka jingbet jingbiang jongki patba ban ya bat ya ki jingmentoy shimet Ngi dei beliau jumpa parti kemudian ni Kongo baik kat baka parti ka punya kat baka parti ka thai kadon ka jingya kan at bujur ba apdeng ka NPP ber UDP de ka penlong yang iban kersan namar ba ni septi bala da ka klen ke isi yo governor why not da ka administrators rule Pat kajing sim jungi mdai bangi perkhat agan uno kata rengi perkhat ba kandon ka amendment ya ke 6 dilada when Ka Regional Democratic Alliance RDA bakan thop ya ka UDP but HSPDP kalarai ban beteng ya ka jingate lok jongki na ka bentai ke election MDC syaka KHASI Hills Autonomous District Council but Jainte Hills Autonomous District Council Habakran hadin ke jingalang u chairman ke RDA uba met ba lingdo ula pentikna babaro arseng kin penyeng ya laki jong ki kertong klem kanu ke jingetre lang ha ki MDC constituency baper ula pentikna ba ka jingeteli jong ka kanhon kolong ke bas camp bat baro arseng shen kin sepen benano ya ki kertong jongki ini kanai mendasni ya kaba hakabai dei bat kani ke MDC election pemerintah kabalakum kuno kerkum ke jingtip ke bangi don ba dan abstang ya ka jing menjur na kalian jongku lat jong ka jelat ya ka tarik ban pelong ke election te ke jing pengkre ya ke election gila ya cakman na kalian jong baru ada lagi political party bat ngani skam kino ki political party kunjung tinggi lah isim ya kerai hak beli batal election tu pemerintah nak kalian ke UDP niat bet hak parti level pada kalian ke HSPDP rum kan niat hak parti level kemensim jom ke jingetrai Uba Ronnie V. Lingdo uloong ba ya kathop kerteng jongki kertong na kabenta ki election MDC banwan on sepelat haswa ke Christmas. Ulo kedau baki don kattu kat ni ki constituency ki badan bon ngot ki bapan tiket bat ki rai kin long kat kum ke jingkwa upat ba. Uba Lingdo ula pentikinaru ba uba ban piralang basayamot na nongse ula syajit kum ukertong MDC na kabenta ka Milim constituency. Watla kim da dan than ki jingkela ha ka jingdan ki MLA hapo ka seng ki babon ki constituency ki la sakhi ya bon ngot ki nong ya khun na ka benta ki election MDC na melim haduk menta nila ya rai dakui ka rai ba nila ya rai be yo ban piralang pasayomot banang ni na po sinong nongse u samlarang ba boladon benta ba ki imlang salang ubala kum unong ulakit ya ka kam sports club ponong se ubala tribun ki kam nam takim lang salang udai samlarang ba ubala ka NPP jirang blok kala penlong ya ka jingyalang kirki hene ka sngi ha bernihat banyak ran halor ka jingkeno jong MDC berem wa Victor Rani ubala no nakaseng bat ya snokti lang bat kaseng kongres Uba Rani ulakam bakaseng kala kentat ban ai tiket yu na kabenta ki election MDC ke bansawan. Kinong yalam jong ke NPP bakentup yu MLA jong ka jirang uba Sostenes Sotun bat u district NPP president uba Clement Maulong kila betha bakam syamdon kanu ka jinga sela persya ya uba Rani kila kedau ba ka jing
no kam jong uba rani kolong ka badang kloi ha ka ba ka seng kam sempat penmna ya ukertong bat banjur ba ka jingjingai jong u na kinong yalam jong ka seng bat ka jingduna ha ka liang ka jinge keren kalong ka wei na kidau jong ka ni karai ya ka jinglengo bat ya ka jingkedit hadin ba ngilayo i kubor ba i Pak Victor ani ila no ke parti NPP balik penyesok saka parti Kongres baru kipat ba jong ka jirang konsensi ki leaders ki warra ya ka feedback hakinong elam kilaban ai hu Emily kilaban pensngo paramaki halor ka jingyo jingtep ka jongki na kipat ba tinga tharai kin khamha ki leaders ki batip khamha ban batai namar ba maki ki asngo hakbede bat ka Sorkar jela kan thongkam palat Syihajar ngut kinong hikai na kebenta katanat pulih higher and technical higher secondary but school primary hakini kesan Henry Benai Banwan. Menteri Katanat Pulih Putih urakam Sangma ula pemenaru ban wanra ia Katanat Pulih Science Hasan Teliki College bat Tanat Pulih Commerce halai Teliki Weipat haringkat kejing thau thamai ya arspa sawfra Teliki kam hikai. Nalor kane on wanra ru ia ka sandur ke bapura ban khmi ya kimat basak teng jong kinong hikai ha ka khandai hadu shipau tarik kala lingkot haringkat kejing thmu na ka benta kala jingpen bet ka ban ne slam ha ka ni katayo bala deb ka kinhun menteri kala menjur ban wanra ia ka Tanat Pulih Science Hasan Teliki College bat kane kandon kam ban thungshu ya kinong hikai bathamai Ka all Giantia Master Roll Workers and Labour Union kala permena bakan sapenlong ya ka jingaki da ka bayat patba sya secretariat ha ka khatnyo tarik unok pra bandawa halor ka jingpen kiu bainong na ka benta kinong tray Master Roll ka seng kala kam ba ka sorkar kam shimlala ban penkiu ya ka variable dearness allowance nado ka shitarik risau arhajar arpusau bat ban penbet halor ka floor basic rate kat kum ka minimum wage act nado ka shitarik risau arhajar arpulai ka General Secretary jong ka all Giantia Master Roll Workers and Labour Union ka kong wiget well rumut ka kedo ba ka jingkiu jong ki mar ki mata kalong ka wei na kadaw jong ka ni ka jingdawa ka Krishi Vigyan Kendra KVK Giant Hills kala rakhe ya ka tayo Krishi Samridhi Swarna nadu ka Henry tarik hadu ka khatwei tarik unok pra ban penlet jingmut halor ka jing Krishan ya ki nong rap da ka jing ai jing hikai ka workshop bat ka jing sumar ya ki maran Lapin kot ya ka di jing rakhe da ka Ginger and Turmeric Festival ha phalau jong ka KVK Hawaii Jer West Giant Hills ha ka ba ki nong rap ki yo ban pin I ya bun jat kising bat shinrai ha ba ai jing kran ha ka ni ka sngi u kum u kongsan u Deputy Commissioner jong ka West Giant Hills u ba BS Solia ula banjur halor ka jingdon kam jong ka jinges nok tilang jong ka tanat trekam na ka benta ka bha kamiat jong ki nong rap ki officer ki banjur ru halor ka jingthung ya using bat shinrai klem da penon kam dawai bat ka jingdon kam ban bishar bnia ya ka dor ban penbhan ya ka yo ka had ka sunjuk kirang ba snong jong ka than san snong manat kila penpau ya ka jingsongu ya ka sorkar jela halor ka jing sedang trekam ka manat sub center hadin bala pentre ya ka la shisnem U Presiden jong ka senjuk uba ready shilla ula penpau ya ka jingkemen jong ka imlang saalang halor ka jingwan jong ki nong trei bat kenturu ya ka tenat ka kuat ka khia ban penstet ha ka baidei bat ka jingpen biang ya ki tiar kitar naba ka ne ka sub center kadang theli ya minta ka senjuk kala kenturu ban pelat no mador ya ki bel ki barang sa jong ki kontraktor ban lat na kanu ka jing ya ken ad Mentang ini pet ya ke jinglong jingman ke sumineng ha shalom. Ka jing kriat kalong khatlai degree Celsius bat ka jing shit kalong upway degree Celsius. Ka jing sngam ka hau kalong nrip khandai na ka shispa. Ka sumineng kan rang ha ki bubuan ki jaka.
Di parlok atung ila poisya ka bakut jong ka thup khubor menta ka janmit hadu bangin de shem yang bat phi la shai kasni khuble phi baro.